To ngin ïa jam sha ka dkhot kaba 11. Ki kynja Kanaan kiba shong sah ha kata ka ri, ynda ki la ïohi ïa kata ka jingïam briew ha ka kyntem ka pynthor Atad, ki la ïa ong, kane kaba khraw ka jingïam briew ka jong ki Ijip. Namar kata ki khot kyrteng ïa kata ka jaka ka Abel Misraim, kaba sha shiliang ka Jordan. To na kaei kaba phi bynrap mynne ha kaba ïadei bad ka dkhot kaba 10, ha kane kaba 11 ka la ai jingshai ïa ngi. Long na ka jingïohi jong kine ki nong Kanaan ba kata ka jingïam briew ka dei ka jong ki Ijip. Ka mut kam shym dei ka jong ki Kanaan. Te ngi ïoh jingshai shuh shuh hangne ha kaba ïadei bad katu ka Atad. La kdew nyngkong ka pynthor Atad ka lah ban long ka jaka kaba ki rep ïa u kew. Bad kane ha kane ka dkhot kaba 11 la pyndonkam da ka kyntien ka kyntem ka pynthor Atad. Ka mut beit ka jaka ha kaba la lum lang ïa u kew ba la ot, bad ban sa shoh hangta bad ban sa pynher ïa u stait. Ïa kata te ong katu, ïa katu ka jaka ka kyntem. Ka mut ka dei ka jaka hi kaba bit kaba biang ïa ki briew ba kin don lang hangta. Te kine ki nong Kanaan namar ba ki ïohi ïa kane ka jingleh kaba kyrpang jong kane ka jingïam briew jong kine ki nong Ijip, ki ai kyrteng thymmai ïa katu ka jaka da ka Abel Misraim. To Abel, ngi la dep ïakren ïa ka kyrteng ha iti bynta jong ka Genesis hi, ka lynnong kaba kham shakhmat. Misraim ka dei ka kyrteng jong ki Ijip. Misraim bad Ijip ka dei kajuh kyrteng. Ki don ki por kiba ki khot Ijip, don ki por ki pyndonkam hangne Misraim. Te kane ka shong tang ka kyrteng kaba ki ai bad ki bynrap biang tu kaba sha shiliang ka Jordan. Te kam da don ei ei ha kane ka dkhot kaba 11, lait noh tang kitu ki jingbynrap kiba pynshai ïa kaei kaba ngi kren ha ka dkhot kaba 10. Ne phi don ei ban ong? Em, nga shu sngew kyndit ba kane ka kyntien Misraim pleng ka dei ka jingmut. Ka dei hi ïa kajuh ka jaka, ka kyrteng jong ka jaka mo. Kyrteng jong Ijip. Don ba ki ong Ijip, don ki pyndonkam da Misraim. Okay ta. Ba kane ka jingong Abel Misraim ka jingwanrah ïa ka kyntien ïa ka kyrteng Abel hangne Misraim ka don jingmut em no, Pastor? Ïa kata te ngam shym da pynleit jingmut ïa kine ki kyrteng. Hynrei hangne te ka shu ong beit ba kine ki nong Kanaan ki jer kyrteng kata. Abel Misraim. Te lada ngi ïa tih shaduh shata pat de ïoh ka ïalait pat de ïa ka jingmut ruh kein. Okay. Namar lah hi ban tih jingmut da kaba pynïakhlad ki kyntien. Te ka jingeh pat de kaba mih hadien ka long, hato kita kiba ai kyrteng kumta kin mut shisha kumta mo ba ngi pyrkhat ta mo ngi. Ma ka ïapher ne da kawei ka jaitbynriew sha kawei ka jaitbynriew kein. Te long kane ka jingai kyrteng kane ka Abel Misraim ka shu kdew kyrpang ba ka don ka jingïam briew hapoh tu ka pynthor Atad tu kyntem. Ka shu long tang ita hi. Te ngi jam te dkhot kaba 12. Kumta ki khun shynrang u Jakob ki la leh ïa u kumba u la hukum ïa ki. To ka dkhot kaba 12 kam da don ei ei ïa ngi ïa kaba ngin ïakren, ka shu long tang kum i jingkynthoh jong uba ïathuh ïa kane ka khana. Ngin jam ïa tu ka dkhot kaba 13. Naba ki khun shynrang jong u ki la ïa wallam noh ïa u sha ka ri Kanaan, bad ki la ïatep ïa u hapoh ka krem kaba ha ka lyngkha ka Makpela, ïa kaba u Abraham u la lah thied lem bad ka lyngkha, ïa kaban long ka jaka tep na u Ephron u kynja Hit, marpyrshah ïa ka Mamre. Ka dkhot kaba 13 ka phai biang sha ka history jong kane ka jaka tep. Bad aïu ba ki khun ki jong u Jakob ki la pyndep ïa la ka jubandak kaba u Jakob u la pynsmai ha ki. Kam da don ei em hangne, ka wan hi kumjuh hi kumtu me la ïakren ha kiba ha shakhmat. If you don't ei ne ban ong hangne. Em, em, biang, ïa beit shakhmat. Ka shu long tang katne shu kwah ban ong. Ba ka saiñ pyrkhat ka jong u Abraham naduh ba sdang ki sngi, ba u da thied duh, u da long trai duh ïa ka lyngkhot jaka ban pynlong ka jingtep ïa ka tnga jong u. Ka long kaei kaei kaba phylla bha ba ngi lah ban ong ba ka longïing ka jong u Abraham ter ter, u Jakob ter ter, haba ki khlad, ki da don ïa la ka jong ka jaka ka puta ban tep. Kam shym dei kaba leit tep da kaba leit pan kylliang ka jaka jongno jongno. Kane ka dei ka jaka ba ki hi ki la long trai. Ka dep thied naduh ka por ka jong u kpa jong ki Abraham. To ngi jam sha ka dkhot kaba 14 mo. To ka dkhot kaba 14. Te u Joseph, ynda u la lah tep ïa la u kpa, u la leit phai pat sha ka ri Egypt. Ma u bad ki hynmen hynbew jong u, bad baroh kat kiba la leit kiew ryngkat bad u ïa ka ban tep ïa u kpa jong u. Ka shu long tang ka jingkynthoh em ne? Hooid. Ynda haba u la tep, phai pat kumba u la ïathuh halor jong u Pharaoh, un phai biang sha ka ri Egypt. La pyndep ïa kata. Bad ka jingleit phai biang jong u, ki hynmen jong u baroh ki leit kiew ryngkat. Kane te long kam shym don kano kano ka jingthmu ha kane ka jingleit ban tep ba kin phet noh bad ban sah ha ka ri Kanaan. Te ki leit phai pat sha ka jaka na kaba ki la ïa mih. I bat ïa la ka jong ka jingkular ba la kular sha u syiem Pharaoh ba kin wan phai pat. Hooid. Bad kaba ar ruh, ngi kynmaw ba ki mih nangtai, ki ïeh ïa la ki barit, ki ïeh ïa la ki jingri, ki ïeh ïa la ki jingdup ha ri Goshen. Kaba ki leit phai sha la ki jong. Ngin ban biang hangne sa shisien ba ka lynti ïaid jong ki na Goshen sha kane ka jaka lane na kane ka jaka sha Goshen, ka dei ka jingïaid ka bym da jngai lynti. Ka mut ka dei ka jingïaid ka bym da jrong, ka bym da jlan. Shuh shuh kane kaba dei bad ka dei mo namar ngi la ïakren shaphang jong kane ka jaka tep. Ka jaka tep ka don ha ka ri Kanaan. Ba la thied naduh katei ka por ka jong u Abraham. Ki jingïaid lynti jong ka jingim ki la ïapher na kawei ka pateng sha kawei pat. Kaba ngi sngewtynnat na kane ka jingïathuh kaba ngi pule ha kane ka kitab Genesis kaba ïadei bad kane ka long la uta u trai jong kane ka jingtep bad kane ka lyngkha kaba don marjan bad ka. La u trai um don hajan. Ym shym don mano mano na kita ki trai shnong ban leit kurup ïa katu ka jaka lane ban leit dokhor ïa katu ka jaka. Ka neh hi ka jong kitu ki trai kiba la thied. Peit ha, tad haduh kane ka por ka jong u Joseph ruh ka dang neh hi kumjuh, bad haba ki leit phai ruh kim don jingkhuslai mano ban ap, mano ban peit ïa katu ka jaka. Ka jinglong hok, ka jinglong sngur jong ki briew ngi i ba ka dang don ha katu ka pateng ka jong ki.